Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Uba kiki garat, unong sna plim khasi bat kapuran ka kong wanri pengrom, kila pen pena baka jing pelat bai ka plim, thamai ka bakerteng, kadaw, kabala dep pan pelat ba ka arp santrik naiweng arajar huar la pen sange shwana ka daw ka jinglong jingman juga sor silong na ka jingsha set yap jugi sangot kinong snong jong ka snong mukro ha ki pulet asam ha ka arpu atrik naiweng arajar huar ha ka jing ekran bigla patai kubor ba kiki garot we tho ba ya ka tarik ba thamai ban pelat yang ni ka plim on sapen bana da kumoi pat kadaw ni dei ban release menta gasi ba dei arp santrik dei na ka Dene ka jingja bom lakyar ka baja po mukro de ngi yala de ru badai try jong ne ka film ni hab ya postpone lot iki kam jangi te ya ka ne ka film ni la postpone no but ya ka tarik ka ba thmai ka bangin sa plat biang ne ka film in sa ajing te pada de ya ka ne ka film ni ban release no ha biju cinema ka ne ka film ka longkat kum ka jinglong jong ka script gila target bet ka jing im jong hi ki ka jinglong jong hi ki brio khasi long ka jing ya lanti jong ki baru ka main target jong de ka kadai bet ka don lang hang tu de ka child abuse ro kadam telang ta ka cringe phang ka society ro kadam ka de bet hapdeng jong ka kemi bat ka khon bat kini ki arngut ki long ki don tang arngut ukpa la ye no ki te longgam dala than ban batai pi ya ka ban batai punya ek story and they ka keren beshpang kata main dei ka keren beshpang society jingja ka pasungsi kala kata hi ya ka jing ya lenti te ngi ru ma na marbangi la snack na ngi ka film ka jing pulu kala pun dei mana ka da ma ka ni ru ka de ka jing sungsi ru yangi baro hi ki khasi ma ba do no ek jing embryo te ni haban postpone na kanya ka film ka jingta ka don na marba mentala license mi la shna ga ni film ka wai dai ba ka wan sha ka lockdown tingi haban sange no ban shoot ru hadin ka to kala don nang ki jinglot ngim ya kren hajar ngim ya kren laksho la ya ki phau lakhi te ban men sim ki artist ru ki no shim banta ki ting shop ki puran ru ki la ya tre stom lo dhagni ka film ki la ek mi lanti shaban ben ino ya ni ka film te ban sange no community long kala dai ka jingdu ka ba khrau hi ya baru ana mar ba menta ki pat ba meneru na mar bangin pat lap mo menen ni ban wan sha press conference ndrei kala ja jing kolmar na shane te ngi ru ngila tieng mo ban wan shane te ngim nur shu ban wan shane te menta singi pade ki don ki pat ba ki bala poisha po biju cinema tamba ngi pade ngi haban tu suthu iki pat ba ngim kwa ba ngin chupin ibe ka film tengim kwa mo ba kandan pade sa kanu ka jingkul mar namar ba ngim kwa mo ban bu ya kata ka jing se irman sim ru eki shubu la da jai ai pade tengi ru ngi susi ngi ki try film ru ngi susi te ta kata haban singe no ka kbi jong kaniga khna mo te ka jingya lenti jonga kan gum ka kami namar ba long ndai ba nga kadokti yaki shinrang kasimo te ngimdai ban kadokti yakata tambalong kadai bet ba bon hi mo ngi ju yu man ka por ba ki bon hi kin thai ki shai khunlai te ha ka jingya lenti jong kani ka kami pade ka shem jing e ken te kata ka shem jing e shibon ba te ka ta ka jing shem jing e jong kani pade ka punlong yakani bandan bandan kadaw ba kaya lenti kadan kadaw ban pen e men si man pen e download ban yam ban bon ba as hawat kum ka kami marwai hi ban sai khon te kam dei pakai ma te ta in pen e ga film ta sgi na do arbusan tare ka show kan dei ba khatwai ba ar ba san bat ban nyu shiteng tamba kata ka jingkular ngi khlamla show ban bon na kadaw kini ki jingja bam la mo ban bangin ngim la ken ban kiar kani ka kadai ka jing susi hi yangi kumangan ong biang kadai ka jing susi yangi ki khasi hi bro ko wai te ngakwa ban panma khnang nagi pat ba baro apa wanam sungoi ai mo tambangi haban ra no ya kini benar bangi perkhat hi utrai hol tu ong ban ngen pen I tamban rengi padangi perkhat ya ka safety ma safety ka wan shwa khmat do
te ngim kwa ba kanu penwan pet film hadin kan dan kanu ka jingja basneu te namar kata hi bangi pakhat phi baro ngi pen postpone ni ra tarik choi kan film tambaya ka tarik ngim pat la ban batai menta ngin apshwa ba kan long jai no kan ninya sup no kan dan no ka jing sup jong kan ka jingja baro te hangta pa deng ngin saya le biang kan ka press conference ban pen batai tarik pudi phi. Until unless the movie starts again, we don't have to pay anything to the hall. Well, when we show the movie in the cinema halls, we have to pay for the projector. We pay 17,000 per week. Yeah, 17,000 per week just for the projector, and they are taking a percentage system. On the first week, they are taking 50-50 percentage. That means 50 ours and 50 theirs. Okay. And for the next, after that, following weeks are 40 and 60%. That is 40 and 50-50. I mean, I'm sorry. The first week is 40-60 ours and 40 theirs, and the following weeks 50-50%.